Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka MOCAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. U khynnah uba dang 19 snem ka rta, uba na Delhi, u hap ban shah puit ïa u budlum jong u, namar ba um treikam shuh na ka daw ka jingkyrni palat ha ka jingïalehkai game PUBG, ïa kaba u ïalehkai haduh 12 kynta ha ka shisngi. Une u khynnah um ïathuh ha ki kmie ki kpa ïa ka jingpang budlum bad mynta ka la kylla tuberculosis pynban. Ki doktor jong ka Indian Spinal Injury Centre ki la lap ba ka la thaw sa ka jingpang kyphoscoliosis ha u budlum jong u. Na ka scanning la lap ba ki don artylli ki shyieng budlum kaba ki khot D11 bad D12 kiba la ïoh jingpang TB. U Chief of Spine Services ha ISIC, u Doktor Vikas Tandono, u la ong ba kane ka jingthaw jingpang ka dei namar ba u la kyrni eh ka ïalehkai PUBG namar ba um pynkhih shuh ïa ka met jong u. Ki doktor ki dang pyrshang ban sumar katkum ka technology kaba mynta bad ka rukom sumar ka long katkum ka jingkdew jong ka machine kumba kdew ka GPS haba ñiah kali. Ïa une u khynnah la rah sha ka Rehabilitation Centre ban ïasyllok ba un lait na ka jingkyrni jong ka jingïalehkai game PUBG bad ha kajuh ka por ban sumar ïa u.